Kablay pi barok syakatuk kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bekongsan mentah ke sengi kilong. Kerang kesenong umat blok 2 bandon hajala Meglaya. Lap kisamla nong po ya kedau lip lat kha. Hapok shitayo in thokit UTC ya ke skul JNV Nyang Bari. Bat shen in mi kinos na Meglaya bantre ha Germany bat Japan. Bat mentang in pa syaki kubor bakam benya. Ka Confederation of Ripoin People hapok kejingalam jong bandari rinta thiang kitrai jaka ki basyang basa akasnong umat hakalai puai terik naitung kilalit bani kendu yo deputy CEM jong KHADC uba PNCM ban pentik na ki jaka ki bahak bakasnong umat jong karat nongtung hapok blok 2 kide ki bahak bajala Meglaya. Kajinglet ya kenduk jengki kelong ban penken mau syaka district council ban shim kia ya kita ki jaka kat pakasorkar Meglaya bat Assam kidang ya chaprang ya kajing penbet put ha kawat kabaar. Habai kren bat kawi ni kitrai jaka ka kong zero pina mersing kalay tuhu ban nakaliang jangka rengkat bekibriu ki basyong basa ha kasnong umat ki kwa bandon ha kajala Meglaya namar kide ki khasi pura. Kila pentik kenaru bakani kasnong kadang ha kajala Meglaya. Kani kalong kami kelawan rak ki dulir ki basaki naduk kesnem kat pras pak san kuwe kat bakani kesnong kadang hak apok kejing peniat jong kejawai subdivision United Khasi and Janta Hills. Riboy people ngiwan bertagasngi hang ne apok district council. Banwan ban ya kendu ya iba PNCM habai dei bat kadai ka blok 2 tingidon hang ne bagi trai jaka nakaliang kide ki trai jaka satu isa blok 2 kila pentip sengi keseng ba nadu kapor badanglong MDC iba Jim Seliang kila semit ya gede ikut kisla chanai support district council banyo ya gejing itu leng baga district council Henry kabasusi pat nagaliang juga sengilap ba hadu menta ka district council kamle ya gede ikut jaka chanai support blok 2 den ta kadau menta kasi ngiwan sasisin ban pen mau ya ka district council harengkat kikot kisla jong gede ginong snong chanai support blok 2 kidon hadu lai sam khowing kira ginong kungsong ki bakwa ikot pata ban itu lembaga district council hanrai hadu menta ka district council ka KMIA ka jing pentip segi dengan snong kisa aku undum mentala nriu nyau snem kaba kila banyo ne kila banomyo ini kata kakot kimyo ke jing sai den ka daw ngiwan ban keli support district council bat menta ka singi lai kendu ye ba PNCM iong ba ha jing sisa gini ikot lade ban ai nadu mensua Henry hadu menta iong bakala palat namar ba kaladon gajinya penbek pun dengan ni kawan ra ya gajinya ya kita ki paradok persnam jungi ki basa satu blok tu ba balai ke district council kam sim khia nadu kita ki por ngi penram ya ke district council ka district council ka dai ka bapai namda ka khandeu ka syap mentala poi ka por ka bani penbek uput usam kikot kisla kimpenle namta gidai ginong kongstong blok 2 dan akale ka senghi ngi penram ya ka district council lagi sia ka district council ka dai menpai uput usam nadu mensua menta ki ong ba kala yangi ba ngine simi ki kikot kisla handai suai tang bangin bat rekod namar kala don ke jing ya penbai ya put usam de lada ka ka jaka syablok tu kan lai sepo asam hato mano ban ba khli kane kadai ka bangi kwa ban keren saga district council namar ba kam syamla simkhya ha ka ban pai ya kikot kisla bat sagawai menta kasi kami ke jing keren ka bahang ne apo district council kitip ya kata ka umlet ka badan hapo malasnai Henry katkum ke jinga thu ini kita snong bagata ka umlet original katkum kikot kisla nadu usnem ka khandai sampuai kadai sate jopo umat de hangne ka pausai baga district council ka khlemlai chaspot banlai pai benya ya kata ka umlet ki penman penban kata ka umlet ka bron hapo malosna ki ai dau penban ba ki briu jungi hi kila penmi ya kata ka umlet ka bron hapo malosna Henry ka original kata ka umlet ka don sate jopo umat na umat nu karang jingai tegi kerpat yang diskusil ba kamdai tengah blok 2 handai kadai benpet baro kari kasi jantia nama ka diskusil hi kadai ka bapet nama ta ka khendau ka syap khnang ba ka jaka jungi kanne kan sa kata kadai ka jingkwa na gelang jungi geseng ngri kot kisla ki bangunra kadai betang kita area jong ka ummat kumba arsnong lai snong gidon tikiwai kiwai te ni khmyo ka jingtip na gelang geseng tarai kidai betang na te na po ummat Confederation of Riboy People mentagasngi Iwan ya kendo ya deputy CM ba pensingan rungkat bertrai jaka rungkat berikut kisla ki babyang kini ikut original ngila orang ne kini gidena du gisnam seja kandai spa ruksau nangta ki donna la ki jong mo ikut kisla ne ngila sumit ili ai hangte apa isar pensingan man pensisya bagi te ki bagi ikut ke blok tu
rek bahap apo karai nang tung bakatei ke jaka apo rai nang tung kadai ke pentikna bat pensisa ba kadai sapo Meghalaya terengkat berikut kislah ki ba ngelai keren ngelai diskus ngelai surak ban ngelai kopiru setai terengkat kini ki trai jaka terengkat orang ba senong ngelaiwan ban wanra ban yatai ban keren sibun ki jing keren ki ngelai keren na kebenta ka tega rai nang tung blok tu kabang ni kwa ban yang nut sisa tum kaseng terengkat ber ki trai jaka ki bere na kate kathan bang ngira angnut sa bakan poi kita jing pembet pot jong sokar rengkat kini kot selang ila ai ban pensisa bakti jaka gede ban hap ko Meghalaya tendre ke don ke jing bakalang tu mo namar bakidan artli ki umlat kawai ke umlat kedan apo maulus nai bat kata ke umlat na maulus nai kala lese kade ke baki sukhat itu ki breu na maulus nai na tharang na khandoso tendre ke umlat ke bati kena he ke basisa he ke umlat kade nang tai na po umat kata ke bapau ha map mo ke pau ha map kade ke umlat patel ada village yang apa mau sai di paiba kinang magade gini umlet telah ada village nang tena umat di paiba kinang bagane ga hajan ga bordar tak umlet gede ga baki paiba nang tei ki pensisa bakte ki umlet gede nadu nang tei gede sipo Meghalaya tetang kita ngaso bon pensai halor bede magajingon kindu jungi ya i duty sia halor bagajingon kindu jungi i menta tei la simkhya badiyong ba pi hab ban kidon sibun ki jing kren amla ban batai lut ang ne kidon ki hangtai kidon ki jai bendreu na pali kidon ki wei jai bendreu ki bosong tigiladon sibun ki jing kren digla batai yangi la idea yangi bangin terkam berkat ban kita ne pali khang ma kita ki breu nang teru kinyo sibun ki jing kren ban jing stu jumut ban ngi kiminalam sang balang berkat berkirang ba snong banyah ban kren ban tai ban kita ki breu song tai diong kajing semua jangan benuan yalam kini kalong ba na pensisa namar kini kidan ikut kislana du per mensua terlengkat kini lengba jung kini ikut ni pensisa bakte ke umat ke bahal ko rai nungtung bakidan ru ke NOC ke belai ni sim terlengkat kini ikut kislang awan yalam nang kini ban pensisa bakte ke umat kare ban hap sport Meghalaya kata kata thong junga namar ngikum ka sengru ngikwa bagate umat bagi pai khasi ki besong hangte rokat berang ba snong ba ngikwa bandan sport Meghalaya Sepang kani kajing punya pote nga kajing singau jungi ki ngomsong silong situ telah rolong ke balak ke kalau ko babahakin banyin long kapo Meghalaya namar ngi hani ka ti lada nidu no aya ki bakhan ya kumsoi ke haga jing singau junga marwai hi ngam tip tagal yang koi ba mo te ka jing singau junga ke ngam kam ni le kam bon hi ather hi ga tindat kumsoi hi kemut tang kinyo ba nindo ne ka jing ta ha ko sa don nais pa tam ladam bakala don ikut ki pangilawan pani mentakasi hang ni hapo jong office jong isar te ngiwan kenang namar ba ngitip ni ba ngi ba song hapo umat ngide kita kasi di papaka ni don rutini kita kisla ki bananduk kapor jo kasop di bison juai ke bampadon kami Meghalaya nisa kacing sensar ke kakindo ko siap hapo ka di kwe jo kasop di bison juai te namar kata ngi mentang ngiwan banten sisa namar ngiyo ki skim kini kita iparpai ngiyo ngibit ngiya na po Meghalaya andre ya katindo ni klem yo tena kata kadao ada klem ka kindo ngimdom kanungrim ban yem kejat haki tu kejat te kumtangi wan sakmat hamni ban yo jitip sepan kata kumno bakin be kini ki kot ki ngi ki de kita ki por de ngi sebut jingkan mau ya kini ki kot ki barim nadu kote ki por nak kita ki kendo ki siap harus nem san kuwe don harus nem pisau don de awairu kini kikot ki bangawan bu nginang sinah ka por ka ba iba jim silang i nang long fumoy MDC ha ka to ka por ki ba le ya election jong ka MLA de ila pen kendit yang i bangin le no ikini kikot islang ni bu ka nan kikot ni ha ko kikot de i rem no ya kata ka jing election de ila klet no ini de ila wan samit ikini kikot de ka de konsep kamla Jing kajing nak mentagi ni kau, ban penting mau, hakan ni kapor, suaba, kan poi kan ni kajing yang baik.
Arngut ki samla na nongpo u Aldrich J. Maulong bat u favorable silyang ki balaseng ya ka kinhon New Dawn Meglaya ki lalap ya ka daw tinray balay balip kha kading electric ha ka thanyong po. Kini ki samla ki lali ikendu u subdivisional officer MEPDCL u balabatay ba kading electric ban poi shanong po lahap banya ya kalinti ka bajingay ba na do sning 0 point bat jintru. Lada kading elektrik ka jintut hakaway ni ni lai hakite ki jaka kanong po kaladumngan. Nakaliang kajongi ka New Dawn Meghalaya Riboy District Unit hapo ka jingalam jonga kum presiden bat ringkat kini ki nongket kam idon lang i assistant general secretary nata i finance secretary bat kini ki member ki jongi te menta kasni ka jingwan jongi ha kani ka office jong kani ka MEPDCL hani hapo nongpo division kalong bangin wan banyakran halor artli kimat kata ka baningkong kade bet kamat kaba kat kiladon kat tu kat ni teli ki post light ki post elektrik ki balalong senjor te kabaar pat kamat kade ba ngiwan banyakran halor kata ka jinglip light kha khamtam ha kani ka area nongpo ka area mau sentai ka area marngar ka area umden bat kiwe ki jaga te nakaliang kajongi ngilayo banyakran bat i SDO i ba mani badan boram te kawai kalong kajing sultanat kaba ngila banyo ya ka clarification kaba bun kaba ila ai mai namar kum mangihi nakaliang jongi rung itre nakapuar syakapuar bat upat ba tang bangim ju dei pat kaseng kaba ngikwa bangin kedau keti namar ngi dei kita kiseng bahalang ki bawan nakakti kadiang bat ngiwat ya kadaw ngiwat ya kajing sisa namar ba banginwan ban syukudokti kalong kabasok henry ladang ngilawat ya kadaw bat ngilayo sngow menta ya ka clarification ka baki ai mai kalong sngow tanat bat ngiyo bun kata ka clarification ka bangi sngow ya hap te ha ka bede bat kini ki post electric ki balalong senjor ki bangila pha ru dekat dor syai kadang dei tangka phase 1 wala ada kitu ka city ka badingkong ka dei tangka phase 1 kitu kidor te ngin sapha susu bat kat phase 2 ka phase 3 ru kat bangirang yo susu ikitu ki post light ki balalong senjor te hakabede bat i SDO ila ong yangi iong ba ki klampoi kini ki pol na po headquarter kata kade kawai ka jing e te kawai ka jing e ru ba ki klampa material na syathe ban replace ya kini ki post electric te kata kade ka first statement ka jong i ban iong ru halor kata ka jing start ka jong i ila shu join da kini ki post ki belah sarang ila shu join ban replace pat ha kitu ki we ki post ki bamlong shu kata ka di ka second statement ka jong i bat ka balai iong ba ka kiduna palat kini ki manpower ki ban yarap ye i ban lek ban le ya ka kam ka badan kam te kata ka di ka balai te kita ki lai teli ki statement ki ba ai ma i kalong ba dei na benta kita ki post elektrik ki bala jan khalem te ha ka pe dei bat kane ka jinglep lat kha nakaliak jong ESD ha ka pe dei ba kane ka jinglep lat kha nakaliang jong ESDO ila ong ru ba kane kalan nongpo hi ka dei kalan ka bala rem ba bat kane ka nongpo ka dei kalas ka ban poi kalan namar ka poi lingba na du na thina po head ka poi haumsning hani hapo 0 point and hani hapo jentru bat ka sapoi hanongpo telada ka ja kanu ka jingja hakini ki than ki bahadon hani hapo riboy jongi kuma sning hajin tru lane hapo 0 point ngi hani hanong po ngila du lupa ya kalai kata ka de ka first statement ka bai ai ba long ngila don kam hani hanong po bangin yo dak kawai pat ka ngila ban yo ya kata ka alternate power supply ru nani na po bernihan te ya kata ru nakaliang jong ka department ka jong i idang yale hi ban la ban yo ya kata bat halor ka jing ya keren lang bat kini ki bahe te kani ka bat so kawai ru ka lan ru kala along ka bajengai syapa palat la fikhen mo kala ade hadu san pateng iman nadu na headquarter kanwan ha sning ha 0 point te bat hani hapo jentru and then ka poi hanok po te ka balai ka statement ka bai ai ka long ba ikwa ban ya trilang bat ki pat ba namar ngimla ban knyum ngimla ban ong ea namar ba kawai kalong ba ngingin shu knyum na yeng shipho baje khadoi baje ngila thia henry menmet kamdan laj lada kemen step kala awan laj namar balai namar kini ki nong tre hani hapo MEPDCL ru ki tre ki long active bat siteng miet i ong yangi ba kidang hab ban lek tre
bat bakin penbiang ya kalaj bakin yo kipat ba namar ba kajing pom dieng pathar jong kipat ba ru kala ban wanra ya kata kajing lep laj namar umdan ubri ubala ban trei klem da pawakan ki hab ban pawakat shwai kalaj kin sala ban trei namar menta udieng ubala he u ki pom pathar lane ki sia dala ngat hakalan pat ki e la ka e kimnut shu ban kata kipat ba telada udukut utu sainar suki udukut utu sainar usyot utu sainar kajing e kan wani kajing lep laj ki haban mare syaklau sebatap ki haban mare siteng miet ru te bat sok away ru ikerpat ikipat ba ru bangan yatre lang hakapor badang red ki ding ki siat bakin kin pom lupa shwa ban ya tingkhu bat u sainar elektrik kata kadai ka jingkerpat jong SDO ru telada la bantre kumta ngatharai kan sibenta kan wan kata ka jing penyo laj mo kan laj ban lep kha than kalaj kan long aktif bah te ha ka bede ka conclusion ka ba AI ma ha ka bede bat katu ka accident occur jong itu iba nya katu ka tuk ha kan ka than dan te nakaliang jong ing labu ka jing kli ke ka papelong kum tu ma te nakaliang jong iru iong yang iong ba ya katuhi namar imla ban ong ye namar bakadei bet kakam kaba ngimla ban garanti 100% lanu undukut wire elektrik ban hakanu kapor undukut tina kaliang jong iru ilaong ba katu kadei bet tang ka accident aka kaba ngimla ban ong ye namar makiru kidei tang kibrio te ya kata te kimla ban tip hakanu kapor ula ban dukut bat hakanu kapor undukut imla ban tip tina kaliang jong iru i ai kata ka jingket bok yang ngiru ba kani ka kam hi ngihap ban lek ra pat so sha ka headquarter na benta kini ki materials namar hani ki mla ban le ai namar ka klempoi materials na thina po headquarter te tang kini hi kubleshibon Hadin bekinong elam kaseng FKJGP kilajurip bat syemi kajing shisha halor kajing long rathai ki kamra basyong basa ki samla puli school GNV nyang bari ka Office of Deputy Commissioner Ribhoy District kalashim kya ye kini kajing jing ki samla puli jong kate ka school katkum ka khubor balayo nakaliang ka Office of Deputy Commissioner ka Ribhoy kan penlong ye kajing lek thokit de ki brio sarkar hapok kani katayo menta Ki officer na katanat PHE bat food safety kin letpet benya ya kajinglong jingman ko bat kasyat katiyaw hakani ke school basa ki kena puli. Nakaliang ki board senchar district lakular ban pensuk ya kasyong kasa jeng samla puli hakani ke school. Nakaliang kaseng adin binglawan jurip ketika armuri tarik ya ke school JNV yang beri. Tim tasing layo ban pak ru kajing tho sa Deputy Commissioner badiru chairman jo ketika school. Ba ulakular ini hapo stio ban ule ejindon kam ban penbiang swa ya kita gijintuna ibala la face lagi kena school mo te yang mentah yu ong ba unsasim initiative ha bede kan ya unsasim gigi kle usali kendu usali surprise visit ya ketika school but ong ba unsapha ru ya kita ki food inspector but nakaliang ka PHE department ban pej ya ka abai dia umbam di ketika school te udisi ulai ka assurance ru ong ba unsale ide ki khmat lajong ba baru kita jinun kam di kena school on sa penbiangsan kita di jingkular jong disi hadin bing lai kendo ong ba kade hi kajing jing kena school am tak future di kena school unsale idal de ban express visit ya ketika school Shen ke Sorkar Meghalaya kan sepli kilat kilinti na kabenta ki samla shinrang bat kentay ki bala pendap ik jing play nursing ban literature Germany bat Japan layat hu ka kong Dr. Ampreen Lingdo ka menteri ki kampen roy jing kwat jing kya ka kong Ampreen ka loong ba ka snit ho dieng banwan ka Sorkar kan penlong ka overseas nursing fair ha state convention center ha ka ba inwan ban shimenta hadu shis pa ngot kinos ki mapat yo kam ban yo jing tip na kinohikai bala pentebit ban peni bat batai ki jinit ki bayadei bat ki kam bat ki jing tere shabari Shim ya kata kebenta lemba jong piki lat patai kubon bangin don ya ka job fair lane kajing ya kendo jong barok kinos ki bamdon kam don jam lane ki basngo ba kila banyo ka kamay ka ba kamhe da ka ba kilik tray shaki jaka shabari ti kandon ka job fair ha ka Southrick Biji ha convention center nakaliang ka jongi naka health department but nakaliang jong honorable labor minister ngin
Tracy Tom ban pek ba kani ga job fair kalong kababahan na kam tagi nong song snong tingi ya wer ni khot sno ba ya baro kinos kiba song halaki yeng klem kam klem jam ban wan ngila dep khot lupa ya ka application na kam kani ga job fair lemba ka internet but kiba register ban ngi ki poi rusia jartam tita kamut ba ka don kata ka jingtrang ban yo kam yo jam tinggi kermen ba lemba kani ke lat ke bakin ai na ka skill development ke badai jong ke labor department ngin la ban yarap ya kinong sosno bakin yo ya ka kamai ke kaji ke ba kam scam bakin pendon kam ya kata ke skill ke bakila let ban pule na do license shaneng lada kadai ke BSc nursing do license lada tegi GNM ki ANM ki ba long term programs tingi yo iru ba lesi haka nursing program ro hadin bangala lek mangana ko wei jaka chakoi jaka ban lek ya ka review ngin pet lada don kam ban pet ya ka curriculum jong kinos namar kinos usually ki shulek ki pule be tik tang ya ka nursing te menta ha ka ni ka global market ka bang yo i ne ka jingple jong ka yau ka hat shaka perthai bro ko wei kapan i bale sing i de bendon compulsory language coaching bu tengkhat tang manik tresha South India ru kata film nang ya ke local dialect ka bahaya pi namar ka Tamil lane ka Kannada lane ka Malayali ka long compulsory lada pikwa manik police pikwa literature ke jaka tingim kren tang ya ki nursing ya ki language skill jung ki nos shabari even inside the country tingi don kampan pet ye gini ki changes ki bangi don kam ban lam lada pikwa ban ai kam ai jam lani ban play ya kala kalenti ya ki breu ki basong ha ka jela jungi ki bala de training kum ka nursing tingin ya ngap ye i labor minister de ngin ye pet ke ai ko ba isngo kani cafe kan ka ai kani cafe kan le itu ba kumlakan di Minister Budin Bronjuni juga di department la pensai fikum tu tendai nak kalian ke jungi tunggu labor department ke jungi dan bentalang akan cafe lomba ke labor department hi ke department ni ke bagi pet ke mentaka akan aja ke di kita ke teknik cafe mukli semua ni Minister mentan kalau kowe cafe ke ba kan ke jungi la di nak minta kita kinas bapa mungkin di terisabah te nak kalian kejungi kungka depan melu nak libat depan melu kungka government ngong ipi kibabon bahagi unemployed youth minta ketika jela kejungi te ketika kambam jungi kungka government dia kabung persan min walan di babun aijam iki te hon minta sini kadai batka nursing habai dei batka nursing tendai kumbang ipi ngidang wat kila dimati ngidang explore kiwi option ya ka bang pesi bede pat kiwi kita la bende kembala place semua la bende ke transport de kan ngono dia ngono bertalu te ini nak department sini ya isangkat bala te krimen bakane ka job fair ka ban selong south rik kan long ke ba kan long ke jing job ya kan ka jelas ni ko Ikanjat ki kendon na ki benda yang sarkar bakala banda ye kini ki semua kam jam ki bla deplai ya ka help mak apa sih em ti kataken haba man ka district lajan man ka district te ka don ka nursing school of nursing chado shabak mara chathi shawes kathi ka riboy ti manusnem na kumno ke department kumbang tip mga kadon kumba arspatam ki seats across 160 across in all only in government that is in private also we have more she's pa reportedly ki seats pan leg ya kana sin tin rei ki kam ki numla ban don hadu kata tingi na kaliang ka jungi tingi simkya kan di namar phila train te ye ki citizens phila train te ki nong sosno ti habatang ginos ki bayo training ki ba pass out na kita ki schools of nursing jong ka sarkar ki poi sis pa an rupo ken saya ka Rapsbon ken saya ko Woodland ken saya itu ki balik ko hati ki balik Bangalore
iba shim ki bank loan baper ngiu iba ka investment la ne ka jing pulut jong ki pa ban pha no seng ye ki khon ru ko long ka ba he ba but bon na preng kini la kumno up to 60% ki shim mek da ka bank loan ti kumno ngin shu ngap la dala ni don kam ban yarap kini ki khon ki jong ni ban yo ki kam ki jam ki lobiang ti balai ka sarkar ka kwale karpang na marba ladangi ka sarkar ngi wan ban ba khle lem ken bat kita ki companies ki baper lada pimpen ba khle manohi ban not ban lek tingi dei ka sarkar bat ngin sai nia kata ka jing ya soi jong ki kot kisla bat kini ki company ban pek ba ka banding kong bakren I labor minister hato ka don ne em ka safety ye ki ban le chata long ne em ki ban le chata bat kinyo kata ka security ka baki don kam ti kataru ka di ka way ka bangin ya soy bat kini ki companies tinre ka jing pulut jong ka sarkar ka bandai 10,000 shikli I training hab don pat ka undertaking ken namaryo ki tang dep kata ka training ki lalet sabar tang apreng rubnai ki ong le paino siye kataru ngimla man siya namarba ka investment ka bangi ay kadai ka balabon nolor kata kanumdap hire 10,000 shikli kumbang ya keren mga bat ki companies ki bay kendo yang kan poi hi kumba si lailak ai tang ka training course ka bumut ba nakaliang ka sarkar kalaya surety 10,000 la ai the remaining amount pede kini ki company kin sa deduct na ka salary jong kini kinas ken Muna kena 3 lakh mut per head. Tikin sa deduct monthly. Kumbaya kren mangi bagi companies kan simpor between Saubnai dan Dubai. Namar ka language skill nang tahap eye exposure ya ka culture jongki habdon ki bawan dan betha baha namar UAE, Japan kide ki bam dalong liberal tham kita kiri rekin dapat pade ka Australia what was the other country Germany Singapore belong a little more Singapore very liberal they don't come ban expose gini ki trainees ro well ahead Germany also language is important anywhere you go except for Australia Singapore English is a conversant language but otherwise fine Ka KSU kalali ujor na ka ehjar persya ka Legal Rights Observatory ha Superintendent of Police East Khasi Hills District halor ka jingkano ka Legal Rights Observatory LRO baka KSU karon kti ha ka jingja ha Mahdev Khola nakaliang ki pulit Lumdingri Police Station ha kalai phoi tarik ki lakhot ikinong yalam jong ka Khasi Students Union banshim ka statement naki halor ka ehjar Habay kren ba kinong thok khubor hadin ka jingi kendo pat ki pulit kinong yalam ka KSU ki labanjur bakatna pulit ka de banshim kia halor kani Kipulit kilay thuo baka LRO kalak bandai ka kenhon ka bana syabar jela. Kipulit kidang thok kit banyak halor kani banlap ikibriu ki bapanyat bat don kti bat kani ka kenhon. Kinong ilam jong ka KSU kila kentui kipulit ban khot hajer ikibriu ki badon kti ha kani ka kenhon ro. Kristen da sutho bai kani kias kila register kias bat kumba pitep kumba pitmau bat ni ki ja bro wanja di hadian bakawai nak kenhon la tweet kabar latip ka LRO ka tweet ka Twitter ka kenok ya ka seng ni bakawai baka dan benta bakawai jadi ngisyo dan ate po Madhev Khola ka long ka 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 seng hi bat kamnan tip ai kini kini ki bro jujar sport ni ibo kini ka kenhun lalu nak sport Islam dulu no hari mau bedeng kini ki baper to majat rio ni ke jumlah nak sport ban persang ban kenthok ban ora yang kata yang seng ban ju i dui bat ikin hunyam balakistan ane po jala di dongi bagi diri dan mentala di dongi yang ini kita kini mentala ski bagi pet kalau kapta mai kini jengja nilai i ba kini jengja bat kali antum SP ulah clarify kunju baru CM ulah clarify ba kini satu ke jenis show dan ate po Madhev Khola kamdai bai don mentala kanunu kenhun ari nak kanunu ka kenhun seng balang ni kanunu hunyam ni kini ke jingle do kini ke LRO wara ke jimen sau du kan ta nama kalau wara ke jiki ndai baka bangi tak mangi pet ba basong basa ni rei po bro koi kari
kalau rak ya kata kajing so ife de mreu kalau berbo cuma ya ngi ki tairi tai meluk tam ki breu ki malabang yo barkan tho ni lalai bujan te kum gaseng ni hak Islam di pol beladap pol bangin jul kejing ki lang ni ong kejing ki si lang jong hatu pol kejing ki kamator idon kejing tho bajumi aki laki de ki Facebook page tadi ki wei ni ki kun sama ju ki ju tho to bat tu sama ki baju tho kejing tho bali kini ki bunsin bisa sakot saktan si sport seng hakaba la file ke bayar na kalian juga police department bila khot ban simage statement by day punya mata halor ke jing file FIR jingi bat na kalian kai kaba na kalian jingi nila banle nila lapha ya lai ke statement kata statement kolong ba ka police department kadai banle ai kene ke kamtam jing pensiet niam pensiet isi jai benriu jong ke LRO namar baling ba jong kini ki post ka ba ke LRO ka bu po Twitter isafriang sekui pat ki rensan jong ka social media kata kadai ka ba nila kentu ka ba ki kulit sim statement ka banya Kunci text statement ke bawah ke jong ka muak kamdei tangkap police department bila tip bat miyo ru ke jing tip ka ba hakaba kidon na kino yalam na kiwei pat kila apne kinhun niam ni kinhun jai benriu kiba don hapo jo kene LRO kila ban operate de kene LRO na bar bat kidon ru hang ne po ka jela ke jungi Ini apa mengenai tentang cyber crime lo Kemudian lo di dalam sini apa gini kulit cyber crime gila berdetect Tekun gini beliau juga pensapriang ya kan speech kemudian i bagi dalam gila kai kubor mengenai bala persang ban dalam bakla ada di cincang kerja to kajing to kit kadai kajung kulit bat kai ka ba na kalyang kajungi kalong ba ala kaan kalong kumju ya kiba comment bat kiba tho hakiran san social media hakipor bai ki jai menriu haba syakot syatan bat ki haba statement hakmat jung hakmat apo office SP kadai melong kumju kaan ya kui pat ki jai menriu kiba tho persyak jai menriu kajungi investigation bukan kamtam ke jingja kabala ja ba pelong ya kaseng makana IFAR ila ke FIR halor ba kimi ki jingken tho ya kaseng bat kumju ya ki kinoyalam jong ki balang per tingai ke men kelong ba kamtam hakaba kinwandur ke jingja hapo madep kola bat ya kaseng dekata jing pensai jing ila ke jing pensai cha men makalian jing ngimdan ai bani pensai ru ba kaseng hi ka khamdan bentai ai ram khamtam mete ke jingja bat kulit kidai ban tongkit khamkloi bat ngi kepat ru ki namar ke jingja mar senja kono jingja ka LRO tang pedeng ki kentar kila pos ya ki belum persai jai berujungi kata ketika ba ngalah statement apa kila span ni Sangut kirang kura MME na Meglaya sa sisin pat kilayo ra ikanam job hakajing kun mixed martial arts kabala long hinin kasngi kalay pauterik naitung hagoti balatip kum ka bidang fighting championship 3. Kiti kisangut kirang kura kikentup usamla Don Bestes Imli usamla Johnny Bortron bat usamla Kerry Rumnong kibana ka ground and pound mixed martial arts nongpo balay lamdo ba Kores Marwen kum coach bat usamla Daniel Damlong assistant coach ground and pound MME nongpo bat usamla Kisan Bare usamla Ibyang Mi Langstang nakakinhon team Revolution MMA Shillong balay lamdo ba Assam Lingdo kum coach Revolution MMA Shillong hakani kelumpong kidon riungut kisamla nakajala kibla lej bani shiminta hakani kelumpong yukura bakentup ru usamla Johnny Nongrum ubalay kun persya yu Abhijit Petkar nakajala Mumbai hak middleweight category Henry Ulasha Remno close distance yes yes strong yes Down the clip. Jai kena. Pelai bet. Katu same solution. Bok you sir. Bok you baka. Bok. What pattern
Fire lagi. Oh, pressure, back pressure. Naik. Tripod pakaya banyan. Tripod. Yes. Ayo saya. Jalan. Yes, perfect. Mày phải lấy cha cho ngủ. Move tao xin em. Bốc cả tôi khó siêu bằng ha. Nhấp nó khó siêu, khó siêu. Nhân tôi khó siêu. Nhấp nó khó siêu, chưa nó khó siêu là Nhưng mà khó siêu. Ai nhấp được con chưa bằng ha. nhấp nè. Nhân này lần qua rồi lại đây là. Nhấp nè tu. Nhân này bằng ha. Lên đây. Lên mà xe cả kia lá lại. Nhấp po. Lá lại. Nhấp. Yes. Why you come back? Chip you come back with her. Look. Tripod. Near the cage. Yes. Yeah. Ayo please. Hey, stand down there. Drop. Yes. Punch. Global punch. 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 Yang kita buat. 1, 2, 3 yang. 1, 2, 3 yang. Punch. Pasram Jopi lepa arau. Tum dan borek jat la sau la sini. Jat. Yes. Close distance deh ajar maka. Check ke kikma. Ta. Lelera check. Counter back dah cross. Oi. Lelera. Check. Fake maka. Gembik. Jab. Shoot it down. Lelera. Oi, Wala cage. Bisik ni kemat. Oh. Yes. Busy. Ya kemat. Tok. Ya, kemat tok maka. Kencang. Ya kemat tok. Kencang aku aja ngulu. Yes. Lale grau. Yes. Rano penjara jangan Sweep in. Walk jump maka. Walk atau jump. Lele. Ya, nak aja. Tengah pi. Latai je. Back jump asau. Where kejap. Ayush. Yes. Ra. Sweep. Sweep. Baka batang. Warna kejap. Yes. Near the belly. Terus jauh. Bong. Warala berkila. Done. Finish now baka. No, warala tripod. Yes. Very good. Yeah, very good. Diam. Yes. Yes. Drop. Tripod. Reverse dah. How do I see them? Yang jai. Ring men semua jai. Very good. Mulai ada pay. Penjat anak silang payah tahu wood. Tuju. Yang. Punch. Dia ajan. Rejan buka. Oi, kejar mulai sudah baka. Rejan buka. Ruh jam. Ajan baka.
Busy kita makan. Busy lagi. Le hajan. Lejan makan. Target pecah jonggu. Target pecah jonggu. Yes. Yes. Ay. Ayo. Yai. Finish lah. Tela aja makan. Dakte makan tau. Dakte. Oh. Dia drone makan. Yes. Drop. Sweep dia. Boleh kemat. Yes. Punch makan silang. Oh. Le saya. Ya. Saya gitu. Ya. Good Brazil. Ni. Mount. Mount makan mount. Mount makan mount. 35 feet, 8 inches tall. Nanti nak kajong apa? Nanti nak kajong apa? Saya. Nak sengai pipa. Seni Johnny. Johnny. Presenting, ladies and gentlemen, Reverend George Ini boy jam pi makan. Step jam pi ni. Fine. Le hajan ni. Yes. Action. Kena. Dia drone. Le hajan makan. Le macam. Oh, pepa. Oi. Hey. Nonton dah. Ay. Bog ban. No. Dia drone makan. Pepa kau siu jonggu. Nama drone yo pa kau siu. Busy sudah kita. Busy lagi. Penbun. Wadi dah nak kita. Boleh. Hey, Yes. oh. Pepa ti. Pepa macam yes. Single makan. Single leg. Wah, dia kecap. Jonggu. Yai kemat blok setan Adin. Latai ayo, sumber bare. Single leg. Oh, hey. Single leg. Bat. Nadin. Hey, menere. Yai tejong. Dia drone. Tejong makan. Potong kejap. Anak dia din. Ai bakal. Inside. Ai tu nak kau Come on. Jai. Bye. Yes. Hey, don't bother. Nothing. Easy. Ya kau makan. Nak kau. Yes. Wait, yes. Shoot. Tejong. Oh, yes. Knee on the belly. Back galloping. Yes. Easy. Yes. Yes. Hi, Ayush. I don't know what. Balik kita. Dekat diang, follow dia kamu. Dekat diang semua. Oh. Aida. Lah sudah jatuh dulu. Lah pancat dulu. Lah sudah. Aida. Tap. Yes. Aida. Tap. Close distance. One ajan. Close. Lah sok jatuh dulu. Lah sudah. Ai. Yes. Lock lah. Hey. Belera. Penjong tim. Ai baik. Yes. Lah sudah cat. Lah sok jatuh dulu. Lah sudah. Cek boy. Cek kasih belera. Penabrak cross. Cek. Easy. Jai. Kencang nak kencang tunggu lah. Hai, mulai sudah. Jai, kami ni. Up stand up. Jai. Yes. Stop. Nah, pakai. Ajan, dia jerang. Close distance. Dekat ajan. Busy ke keti dia? Pendun kau kati keri. Keti. Weh. Ai nam net. Ai le hai re. Keti jong. Ni
Sini ke back. Sim Nadin. Oha. Yes. Lean. Punch. No better. Punch. Sim ke back. Punch. Punch. Ni ke clear sebenarnya. Ni clear sebenarnya. Buka. Punch. Explode sedih. Cepat kerja. Jerry, mai sini. Jerry, mai sini, hey. Mai sini. So, ladies and gentlemen, after 3 rounds of intense fight in the cage, the judges have rendered their decision for your winner by a split decision from the blue corner. Bat dak itu ki khobor ngilapoi syakabukut tak hadu bing ne syambiang khablai shibon.